Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ka East Khasi District Chess Association kelas dangi ke jengila ka chess tournament B. Henne ka sngi ka arpulai trik jemang Halama Villa Community Hall Shillong. Kabaran hajan Lumding Jiri Police Station. Bat ka bankut no alasai ka sngi ka arpusau trik jemang. Kani gade ka kenhon ke badang suseng thamai dang kumbashi bna e menta. Hakane kelumpung ila kai lawani simenta kumba lai pongot kentop iki kena kirangba kisamla senrang bat kentai. Kani ke jela kai kalong ke wei ni ke jela kai ke babon ki brio ki sunat bah jela kai. Henry hakane ke jela megalaya pat kani ke jela kai kampat da pau ba. Kumta ka East Khasi District Chess Association kelas semia kani ke senjam ke banding kong ban pelong kani kelumpung ila kai chess kenang ban kentiu ya kasap jong kisamla kentai bat senrang. Ki bana kani ke jela bakinla ban penpau pertai kasap ila kai jongki hakane ke jela kai. Kabati CCTV kalayor ubanya keren badu Presiden jongka Meghalaya Chess Association ubak Boni Kharbani. Nangta Presiden jongka East Khasi District Chess Association ubak Pernai Marbanyang bad General Secretary jongka East Khasi District Chess Association ubak Rijiat Katrai. Ubalong ru urang ba balayo ra ya kana masau haka International Chess Championship 2017. Kabaralong Haguahati. Habai keren baru ba Boni Kharbani ulai toro ba lingba kani kelumpung on sajiet ya ki katsan ngut kino ilakai naman ki district banat yeshi mentapat sah ka chess tournament A kaban salong shen nadu ka hnyau hadu ka khandai terik ubna jilio banwan menta usnam arjakat pra hapo tura. Lachu seng kerki kene ka ya kene ka seng district East Khasi District Chess Association na benta khnang ba nginum pendu lat ye gini ki samla jogi ki badon ka sab jogi ban pau porthei wa kalong ka burom ye ngiru wa ka ju por loman penne ki jile kai ka ju por ban kringi gi ru ki ba itna jegni jila kai dan rei kim su thu bai ko ko bila ka te ka jing thu ka jong ka competition tak ti ka long kata nang ta nang ni ru kan dan ka pa ka jing jien khasan ngut ki ban mi khmat ya ka East Khasi District Shaka State level A kadika competition level B kini ele pa cha level A ha po tura ka ban long ha nyu ka nai trik jong ni banai June banwan dia nak tak kata kerja bahkan ini kalau kompenya kita kasihan kalau kasihan ke peningkong lah pano kasihan ke peningkong dan buan ki kerung keram bisu tu hi badang sedang ningkong ke kam ke simpor di kermen badang ni sakaman dah kejing trilang jong ki pajba dah kejing ai ki lang jong ki bri bi je ni kejing lekai ki bapa la kumno ban sei ki sap ki pong ki bingidon la kalau ngakanu kalian ru ba kinwan ni snok tilang buat ni bagi kermen banang ni cakmat kum ka association ngin lang la ban nang penyeleka cucu sigi gi jeleka nak benta ki jekop ka school ha college nang ta ki riu pai ba ni ha ki dong ba per ban ni community ba la kumno ngi nyo ke jingarap ji kesan nam pe sobat ai play ba kan ka district badang su form ta ki la ban penuh ke tournament bat ka nak ni tournament khat sangut ki players ki ban sha select nang ni ki top 15 players kini banyak semata ka state A jong ka Meghalaya Chess Association ka ban pelong hapo dura ka bangia trelang ka Garo Hills Chess Association ka ban long do nyot nai torik bat nakani ka state A sound ki players
ngin sapha ki top 10 top 4 players ki ba job ni ka state ka ban turat bukanai Julai kinle ban represent ya ka state ki ka national level ban Pune Maharashtra ka nai Julai hari India jungi kalong ka bae ba bangin wan sakman mar ba ka jingbon jengki Grand Master international master bat hunjuro kiwi ki masters ki bon ki ka bangi don kam long mengin trai sitom bat pan ya ngin nang ya chakrang bat lembaga jingbon jong kini ki tournament ni skam ba kan pelila pelinti ki wei par ki kena bikin nang wan ngala kai ti kum kalong ini kisnem balade ki bon ma ki peliar bat kunjur ngar nguji simbenta bat ngala long ngala jujok ki bon ki tournament sabar la juan poi hi ka top 10 list te ni skam ba nang ni sakmat da ka jisim khia jong kan ga district chess association kan nang wan ra su ki wei peliar ki ba kham don sap bat manang kan tiuru ki kena ki ba don ni kan ka sap ni kai bat kin ya